Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumshi benta ban ai ka jing tre lang bat kipat ba nong let nong wan lani kinong yat nong yeng kibla yai pen pau ka jing e ka jong ki ka all nong stan Shong Tourist Vehicle Owners and Drivers Association kaba kumbala tibru kum ki kali Ertiga kala shim ya karai ban Pynhiar no ya ka bai Shong kali na nong stan Shong badna Shong nong stan na ka lai spa tingka sha ka ar spa tingka shikli habakran nong tho khubor kinong ket kam katiga association kile thu baka daw ya baka association ka shim ya katika sin jam ban Pynhiar no ya bai Shong kali kalong hadian ka jing ut jing nam juki pat ba nong yat nong yeng ban kinong Shong kali ha ka baka ni kala poiru sha ki score jong kinong ket kam ka association bada ka jing snok ya kila shim ya katika rai ka banong ka jing ya bet ya yang ya baro sho kila thu ru baka di ka jing Pynhiar ya ka bai Shong kali lani ka jing sedang ban shim ars pa tingka marway ka association kan sedang no ban pentre kam na do ka shitre ko banai nailar ar hajar ar pulai Kumta na kaliang ka association ka kentuyi ki pat ba bakin shim ya kani kum ka jing pentip. Nagaliang jong ka almost time Shong Tourist Vehicle Owner and Driver Association ka bajutip kum ke R3 mentakasni arterik naganyo arjar pulai kala Shong perkat bat kala shim ka karai ban Pynhiar no ya ka bai Shong kali na nongstoin sa Shong bat kumju ru na Shong sa nongstoin na kalai spa tingka shikli sa ka ar spa tingka kadau ka balong kadau ka penlong ya kaseng bat Pynhiar ka bai kali kalong na ka jingkut jingnam jong pagba nong Shong kali na kapor sia kapor haduk bang kadapoi hakitong sur jong kinong yalam jong kaseng kani kan prikam no nadu ka kitarik berai bokra ar jalan tulai